Hadian balami ka kanrom kanram hakakam snong kam thao hak snong paham maulen arpo Mary Boy district nakadaw ka jingdan arngot kirang ba snong kinong elam ka hima khat arling do kilami shakmat ban pensai halor ka jingsha kano bale sop sop halor jote ka jing kano kinong elam ka hima khat arling do lingba umentri bat ubadeiru secretary ka hima umentri SR Singkli ulami shakmat ban pensai halor ka te ka jing kano urang ba snong ka ba ulaong baka hima ka khlamle sop sop hakabe dei baka jing thung yau acting rang ba snong Henry la thung yau acting rang ba snong dak jing tip lang jong kinong song snong haringkat kinong elam snong dak ba penlong dak jing lang ka ba kerpang hakabajinya dei ya ka kam rang ba snong pa moleng at pomer hapok karai no kra hima khat alang do no postership elaka hadin bengilapit nakaleng u social media nakaleng kilat pathai kubar hakalai terik iwei hakalai terik hadwei arhajar arpoar do ka jingkam jong oba blanting nam sau badon arngut kirang ba snong hapok ka snong pa moleng at pomer te nakaleng jong ka dor bar hima ka sudi ben pensai galong kumne namar ba kat kumbangi layo ka jing ujor hakasan terik meni balai arhajar arpuar bakila percha nakaleng ki cispa sipongut i pai ba no chong chnong ya utai urong ba chnong uba blanti nam sau te nakaleng ka dor bar hima ka sudai ban penchai kumne lamar bahadin bangila pek halor kini ki jing ujor kidon ki ba chong nongrim don ru ki bam chong nongrim haka bejede ba tai urong ba chnong ba blanti nam sau te namar ba ngila patha ya uba blanti nam sau ba udai banlum banlang ya kini ki pai ba ki ba ai gani ka dor khat ujor bat un airu ka jing penchai ki khanang ba kita ki pai ba kin suthu kita ki chis pa sipongut ne plus bat ki we ki ru rong ba ki ba jena po ka tu ka chnong pamoleng informer tina ka leng ba blan pat imat kum uru rong ba da sing chong hok ne ulong kum no ka tang mut ngi ka dorbat himang ngem la bentip hanrei upun poi da ka ne ka jing tho haka khalai tarik April arjar arpuar ka ba uong ngamla banlum meeting pai ba handre nga ai ya kane ka clarification na ki khalai terli ki pon ki de ki bom chong nongrim ke jing complain jong kitu ki pai ba ki ba chis pa sipongut kalong ka bom chong nongrim te nakalen ka dorbar hima hadin bakala pej ya kini ki jing jubab nakalen urong ba chnong jongi ba blan nam sau tiga mut kalau peta biang sacisin pat ya uba blan ba udai banlum banlang ya ki pai ba hapo ka committee hall lani hakan kono ke caka ba ka dorbar hima bat ka dorbar nongkra kinwan banjurip la ka dei sisa ka ba chong nongrim ne ka bam dei ka ba chong nongrim ha ka ba dei bat kine ki cispa ispongut ki ba komplain yu nata plus ru bat kinong trei hapo katol plaza ki badon kane ka snenisor tina kaleng ka dorbar hima kala ptha ya ba blan nam sau kumuro ba chnong ba unlum unlang ya kita ki pai ba bat hakalai potrik ume arhajar apuar na kaleng ka dorbar hima ba ka dorbar right nongkra ngilai lek banjurip haga habi jadi ba kane ka jing komplain ya une urong ba chnong jongi ba blan nam sau tingi syam ba ka take a step ki babun hi nakaleng ki pai ba barok kawai ngila kali ya ki dei ba pisang hine dei bodon ba penbor ya kan ka jing komplain hab ya dei bat ne urong ba chnong uba i jungi ne uba i jong pi de nakaleng jong kini ki pai ba ki ong dei bano ba penbor ka dei da kamon ka jongi bau la ya le percha ya barok ki kam chnong ba klem chai karkom trikam bat ha ka ju kapor ki ong ba dei bantung no mardor da u acting rang ba chnong uban pe cipor hapo jong kane ka chnong paham mauleng arpumer jongi kanang banwan ra ka jing chong suk chong san tina kaleng ka dorbar hima bat nakaleng ka dorbar raj nongkra hadin bakilawan nang tai kamut ngilap ba kata kimat ki jing cicisha ba omla ban penhun hapdeng jong kini ki armamla hapdeng ka penhun jong urang ba chnong bat kini ki pai ba ki ba ujor ti kala don ru ka jing ya phliu jing mut ba ka jing ya so tu jing mut hapdeng jong ka dor barat nokra bat ka dor bar hima kin ong ba banun ra ka jing chong suk chong san ne banun ra ka bha ka miat kamut ni hab hi ban pan chong thai chwa chipor tang lai bnai yau ne urang ba chnong bat hadin kata ngin so pek ka ka ba mi ka jinglong jingman jong ka ne ka chnong
bat hakan ni yang sim kat kum ke dekarai bangin ong ba tong itung no idau wakting rang ba chnong ubayamun lang nakaleng kini ki pai ba tingila pha ya ki bat ngila khodru ya kini ki pai ba ki ong ba ai yang tang wakting tang lai benai ba kumno kan long bat hadin nang ta ba une wakting rang ba chnong ba un khod no ya ka dorbar kanang bangin yo ya urang ba chnong ba pura ni lahi ban teng beng ya uju urang ba chnong kata kalong ka bangi yo ya kat kum karikot ka ba kadon ha kaleng ka bangin le spot ne ka bangin le jurip ha ka take a step tina kaleng ka dorbar hima bar ka dorbar raj banun ra ka ne ka jing chong sup chong san ne banun laj ka no ka jing kulmar ha ka take chnong klem lada bu ka jing thli long manupatip ka jing ja dat da kumoi pat ti kala chutung no dau acting lai benai yang ba karngun seliang ubala ban pej ban khmi ya barok ki jin don kam jong kate ka chnong te ita long imat ibangi hab ban penchai ha ka ji yade ke jing mi jong kane ka lat pathai kubor ha kane ka lai tarik woni bakharwai arjat arpuar kamut kham ladon kano ka jing le sop na ka leng upaim usim ukumi bat na ka leng ka dorbar hima hab yade bat kane ka kam thung acting hapo chnong pa mauleng arpomer te na ka leng jonga menteri bah kaju kepor bangade usketeri jong kane kahima kamut ngapen chai ba ngamdon kada kumui pat ban kentho ya urang ba chnong jongi uba blanti nam sau bat ngamdon hiru ban kentho ye ki weiru ki badon hapo ka chnong pamaulei arpomer andre ke jing penchai hi ngin nap chem ladon kano ke jing le sop la ne ke jing thung be an namar ngi hap thung hi kat kum ki kendon ki bangi lap ha ka bayade bat ka te ka chnong ka bangi la le jurip bat ngi la le inspection bangi lap chicha ba ki pai ba kim nam hun ya kata ka jing yalam jong tai urang ba chnong jongi mot ha ka lai fu tarik ume hau ar hajar ar pu ar ti kini ke log ke jing penchai na ka leng ka dor bar hima nong po sadarship ilaka ha bayade bat kane ka kam chnong hapok ka chnong pamauleng ar pomer te khli kum ba phiong mane ba ka jing thung yu rong wa snong acting rong wa snong ka ding lai bana te khli la un tai ni na du man la thung yu ba lanu ka kot ka ter ka chung to kat kum hi ka tenior kamut bau acting hi ulong tang unong lum long lang ban adu ka pratrik umnei basan da ngam bakla ngila bu yu hukum acting rong ba snong yang ba karngun seliang te khanang batang lai benai ngibu shwa yu ba un pej un khmi te ka dau galong ba tat haduk menta udang habi berpeteng ya kane ka kam acting ka dau ba ka don hi ki kenrum kenram ka jing bamla jung u benlum benlang ban penyo ya ka fresh election hak ta ka chnong bandang don dang don bun ki bampat ya suthu kumno ban telun ya ka kam chnong hapo ka tai ka chnong tekni ba na kaliang ju ka hima ka ban shim ka senjam halor ban bai ji ni kun kuram di kam chnong kam thawang the ba ka kamram jong ka hima khat alang do nok po sadarship ilaka kan hap hi ban pitu lada ki pai ba ni yo i ba ki ladon ka jing ya suthu lang ban nam don than ka jing ya tukti ban nam don than ka jing ya pi liang ya no ngi nam ong sen persen lada nyu persen ki ladon ka jing ya suthu lang kamut la hap hi ban penmi da ka free election bat ya no bamon kata hi ngin hap ban yo no ya urang ba chnong ubapura te ka leng ka dorbar hima nong po sadarship ka chim ya ka de kalat kalanti bangi kwa baki pai ba nong chong chnong bat ki ba na ka leng uba blan nam sau bat ka kanhun jung uru bakin don no ka jing ya su thulang khanang bau pai ba ubun walang unyo ka jing chong su chong san